Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasorkar Meghalaya kalapentip siya kaying bishar bahakli ru ke jilla ba ampat dan watang weiru ubalayo laisen nakabenta banti daw yang hajilla ba lamaha miki kenhun kitrai trok ba kasorkar kan le dakabating ikinong nya trok ba dia ki kenhun kitrai trok lada lap ba kadon ka jingkit yo daw yang balati bian. Kini kilapa kesengi balang ha kapor baka Meghalaya High Court kala syong ban bishar halor kamat kabayadey bat ka jingti bat jingkit daw yung bian ha kajela. Kaying bishar kala pentip bau Justice Retired BP katake uladep ban aya ka kaipot ka bapra ha kabayadey baka jing pentrei kam ka sorkari ki hukum bat jing betha jong ka Supreme Court bat ka National Green Tribunal bat ka jing de lilam yo daw yung balakurum. Hagatai ka kaipot la batay halor ki hukum bat jing betha ka Supreme Court bat ka NGT karukom pentrei kam yaki bat kilat kilinti ba ka sorkar ka syem ban le halor ki hukum bat jing betha. Kabenta ba lai jo ka kaipot ka de halor ki karkhana thang daw yang bat ki ferro alloy plants namar kini ki karkhana ki pendon kam daw yang. Ka High Court kala betha ba ya ka kaipot jong Justice kataki deban aisha ka sorkar jela. Nakaliang Advocate General ubade unong ya saat an ba mikmat ya ka sorkar ula pentip ba ka sorkar kala syembun teli gisin jam hadian balami hukum khamtam halor ga jingde lilam yu daw yang bat ban pentik kena ba kanom dan ka jingti daw yang hajella ni ka jingkit daw yang bian lat no tang daw yang baladi lilam. Nalor kata ka pau ba ka sorkar jella kala pha sya ka sorkar pedeng ya ki jing pan jing bet jong ki ba bun ngut banyo laisen na benta banti daw yang ha Meghalaya. Nakaliang ka sorkar pedeng kala pha kini ki jing pan jing bet sya ka kenhun ki rio syampang ban pet benia. Ha ka bayade baka jing de lilam yau daw yang balakurum ka sorkar jella kala ong baka kam kala ya chakman katkum kapor bala pen pau ha ki jing tho ba ai sya ying bishar bat katkum ki hukum bala ai da ka High Court.